por mynta shisien pat hadien bun bnai ba nga khlem ïoh ban ïoh ki video, nga khlem ïoh ban upload ki video, namar ba slem ma ka editing. Te nga sngewbha ban pan map na phi namar bun ki paralok ba nga ïakynduh ki ong ba la kylli ïa nga ba balei phim upload video shuh. Te wat la ki long tang khyndiat ngut, hynrei kumba phi naduh kumba phi la ïohsngew ba nga la ju ïathuh ïa phi ba ka dei ka jingsngewtynnat jong nga ban ring video, ban ïathuh khana bad ban khamtam ban sam lem ki jingtip kiba nga leh research, kiba nga ïoh jingtip ban sam lem sha ki para Khasi ki jong ngi, khamtam kiba dang duna ka jingpule dangle bad kumjuh ruh na bynta ki khynnah skul kiba dang pule, kan ïarap shibun eh ïa phi ki nongsngap ïa kine ki khana kiba nga shait pyni, ba nga shait pyllait baroh shi katta. Te ïa kane ka por ka subject kaba ngi kwah ban ïakren mynta kane ka long ka dei shaphang ka ri Israel. Namar mynta phi ïohi la mynta la shi bnai tam phi ïohi ki khubor, phi ïohi social media ba jan uwei pa uwei briew jong ka pyrthei hi baroh kawei ki tip ïa kaei kaba la jia hapoh Israel, hapdeng ka thma Israel bad ki Hamas mynta ba la neh shi bnai, shi bnai tam. Te kaei kaba pynlyngngoh ïa nga hangne ka long ba haba nga peit balei ba baroh ki ri jong ka pyrthei baroh ki tieng ïa ka Israel. Kaei ka daw kaba pynlong ïa ki ri jong ka pyrthei ba kin tieng ïa ka Israel? Wat haduh ba u Joe Biden uba long president jong ka ri Amerika, ha por ba ïaleh thma hapoh Ukraine, haduh shi snem tam u sa leit ban leit ïakynduh lade ban leit khmih ïa ka Ukraine hadien ka jingsdang ka thma. Katba ha Israel pat de i mar shen sdang ha ka 7 tarik ba sha hiar thma ki Israel ha ki Hamas. Ha ka 8 tarik u Joe Biden u la phah lut ïa ki aircraft carrier jong u baroh artylli shatei shapoh Israel ban ïada ïa ki Israel. Te bad tang hapoh shi taïew u la leit hi ban ïakynduh ïa u Netanyahu ban ïakren shaphang kane ka thma. Bad u da kular ruh ba ka Amerika kan don, kan ïeng ryngkat bad ka Israel. Te kane ka long ka pynlyngngoh kane ïa nga shimet balei kine ki khun, kine ki Israel, balei kine ki ri jong ka pyrthei ki tieng, bad balei ba u Joe Biden u mareh stet wut wut ban leit ban ïakynduh ïa u Netanyahu ban pynthikna ba ka Amerika ka don lang bad u. Te haba nga leh research pat de nga lap ïa kiei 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 ba ngan sa ïathuh ha kane ka video mynta. Ngan shim tang katto katne, ym lah ban shim lut namar ki bun. Hynrei ngan shim tang katto katne ki dak ki sien lane ki kam kiba ki Jiw ki leh, kaba la pynlong ïa ki ba ka pyrthei baroh kawei ka tieng bad ka, ym dei tang ba ka tieng hynrei ka duhnong ruh. Bun ka jingduhnong na ka liang ka ïoh ka kot, na ka liang ka kam ka jam, na ka liang ka technology, bad ki bun kiwei kiwei ruh kiba ka Israel ka lah ban ai ïa ki ri jong ka pyrthei. Te ha ka jingshisha ngi sngewthuh bakla ba ngi ong ka, ynda ngi la tip ïa kine ki jingshisha, ngi la tip ïa ka ground reality, ha jingshisha ngi sngewthuh bakla ba ong ba ka US ka ïarap ïa ki Israel lane ka US ka don lang bad ki Israel. Hynrei ka jingshisha ka long ba ym dei ba US ka don lang bad ki Israel lane ka ïarap ïa ki Israel, hynrei ka Israel ka dei kaba ïarap ïa ka US. Te ngin ïa peit ïa kine ki mat, katto katne ki mat kiba pynlong ïa ka Israel ba kan long ka ri kaba khraw tang hapoh 75 snem. Hynrei ka la kiew haduh katta katta ha kaba ka ri Israel ka la wan ba nyngkong, la ïa peit ïa ki liang baroh ka wan ba nyngkong tang hapoh 75 snem. Te ngin ïa phai shuwa sha ka khana jong ki khun Israel ha kano rukom ki kylla long, ki kylla ïoh ïa ka ri Israel hadien ba ki la duh mynshuwa la 2000 snem. Hynrei ki ïoh pat ïa ka bad ki ïoh ban leit shong biang ha katei ka ri. Te ngin ïa peit ter ter ïa ka jing, naduh ba ka sdang ban shah beh nangtei napoh ri Israel haduh ba kan wan phai pat. Te ngin shim tang itai bynta bad ngin ïa peit ïa ka jingshisha jong ka ri Israel. To, phi tip ka ri Israel ka don ïa ka population lane ka jingbun paid kaba long tang kumba 1 klur ngut. 1 klur ngut ki briew kiba don hangtei hapoh ri Israel, kata ngut kiba dei hi ki Jews, kiba dei ki Israel hi. Te 90 lak tam, ka mut 1 klur, shu buh 1 klur. Te ka area kaba ki don ruh ka long tang kumba 22,000 square kilometer. 22,145 square kilometer. Kata kaba long patang ka duna khyndiat ïa ka Meghalaya. Ka Meghalaya ka don 22,429 square kilometer. Ngut tang da ki spah ka ïapher bad ka ri Meghalaya. Te ita i dei jingrit jong ka area jong ka ri Israel. Te kine ki Israel hi mynshuwa ka don kawei ka katkum ka Bible, namar ngi ki Khristan mo ngi tip ba shaphang ka, ba ngi pule shaphang ka jingïathuhkhana shaphang ki Israel, namar ba ka Bible hi baroh kawei naduh sdang haduh kut ka ïathuhkhana tang shaphang ki Jiw, ki khun Israel. Te haba ngi peit ïa ka jingïathuhkhana ïa ki Jiw mynshuwa, balei ki sa, ki 2000 snem mynta ki Jiw ki la shah ïa ki jingjynjar ha man la ki jaka kiba ki leit. Ki shah pynshitom beiñ, ki shah leh beiñ. Bad ngin ïa peit ïa ka daw balei ki jia kumta. Te la ong ba tang hapoh India phi mynta ki Israel, ki Jiw baroh khoit ki sngewnguh bad ki ai burom bha ïa ka ri India. Namar ba dei tang ha India kiba ki Jiw ki im suk im saiñ naduh ba ki wan phet shane. Te ka long kaei kaei ka burom ïa ka ri India, namar ba ka India ruh ka ïakynduh ïa kajuh ka jingeh. Ka jingshah leh beiñ ki India mynshuwa ki British, ka jingshah pynïap beiñ ïa ki nong India, la long kum ka Holocaust hi, ïa kawei ka jingjia kaba la jia hapoh Punjab mynshuwa, kaba la siat da ki shipai haduh 20,000 ngut ki briew la ïap. Tang namar ba ki leit ban ïa khih jar jar, ban ïa khih pyrshah ïa ka sorkar British ha kito ki por. Te ka India ruh ka mad kumjuh hi kumba mad ki khun Israel, kum ka Holocaust jong Hitler. Ki Israel ruh shah pynïap beiñ haduh 6 lak tam ngut ki briew, ki Jiw shah pynïap beiñ ha Hitler. Te ki imat ka don ka jingïadei, ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng ka India bad ki Jiw. Ba hapoh India kine ki Jiw ki im suk im saiñ bad ym tang ba ki im suk im saiñ, hynrei ki Jiw ki India ki da pynshna da ki synagogue, ka ïingmane kaba ngi ki Khristan ngi ong ïingmane, hynrei ki Jiw ki ong ka synagogue. Ki India ki pynshna da ki synagogue. Ym tang kata, hynrei wat ka kot kaba ki pule ruh ki da buh major subject ba ka Hebrew. Ka Hebrew ka dei major subject jong ki Jiw ba ki sah hapoh India, hynrei ki pule ïa ka ktien la jong. Kata ka dei kaba ki leh bha ki nong India ïa ki Jiw. Te haduh mynta kine ki Jiw ki sngewnguh ïa India. Wat lada ka khlem pat ong ei ei shaphang kane ka thma, ka dang ïapdeng hooid ka condemn ïa ka jingleh ka Hamas. Hynrei ka khlem pat ong ei ei la kan ïashah ne ka don ha ka liang ki Israel ne ka don ha ka liang ki Palestine. Namar ka Hamas ka dei ka political party, political wing ïa kaba synshar ïa ka ri Gaza naduh u snem 2005, 2006 ba ki long election. Te kine ki Hamas ki la ïoh ïa ka bor ban synshar hangtei hapoh ïa ki Palestine hangtei hapoh Gaza. Te naduh ka snem 2006 haduh mynta ym pat long election. Te ka dang neh hi ka Hamas ba control lane kaba pynïaid ïa katei ka Palestine hapoh Gaza. Te kine ki Jews ong ba ha u snem 32, 33 AD. Oh, AD. Ki la pynïap ïa u Jisu Khrist da kaba ki sahnarphna ïa u, ki sympat ïa u, bad lada phi kynmaw lei hooid baroh shi katta ngi shu pule tang na ka ktien U Blei na ka kitab, na ka Testament kaba thymmai. Bad ngi shu sngewthuh ba ki pynïap, ba ha kano ka rukom ki pynïap bad ki sahnarphna ïa u Jisu Khrist. Hynrei lada phi peit ïa ka film Passion of Christ lei, phin ïohi shai ba haduh katno ka ktah kata ka film la pyni ba haduh katno ki leh beiñ ki Jiw ïa u Jisu bad ki Roman, ka Roman Empire ha kata ka por ba dang synshar hangtei hapoh Israel. Te ka haduh ba la ong ba ki briew wat ki don kiwei kiwei ki niam kiba peit ïa kata ka film, ki kylla ba mut bad ki kylla ngeit noh ïa u Jisu tang na ka daw kata ka film. Te ha ka jingmutdur jong nga shimet hi nga tharai kata ka jingpyni ïa kata ka jingshah leh beiñ ïa u Jisu 24 kynta, ka story ka ïaid tang hapoh 24 kynta naduh ba kem ïa u Jisu haduh ba ki sahnarphna ïa u Jisu. Ka long ka dei tang kaba khyndiat eh, 10% eh na ka jingjia kaba shisha namar ka sngewshyrkhei haduh katta katta ka jingshah leh ïa u Jisu ha kata ka por. Te la ong ba naduh lada Phi kynmaw ïa ka jingïathuhkhana shaphang u Jonah. Phi, ka story jong Jonah bad jong Jisu ka long, ha kawei ka liang ka long kumjuh hi. Namar balei? Ïa u Jonah U Blei u la ong ïa u Jonah ba un leit ban ïalap shapoh Nineveh. Te u Jonah u phet, u phet krad na U Blei namar um kwah ban leit. Ka daw ka long ba ki nong Nineveh ki dei ki nongshun jong ki Jiw. Namar ki shu knieh jubor ïa katei ka jaka, katei ka Nineveh, bad ki lehbeiñ ïa ki Jiw katei ka jaka da kaba ki shu hiar thma. Te u Jonah u khein ba ki dei ki nongshun kine ki Nineveh. Hynrei U Blei u dang phah ïa u Jonah namar ba ka wan kawei ka ktien kaba u hikai u Jisu kata ka long ban ïeit ïa ki nongshun. Te ka long kumjuh ïa ka por Jonah ruh ba U Blei u phah ïa u Jonah ban leit. Hooid ki dei ki nongshun ki jong me, hynrei khie leit ban ïalap ïa ki bad ban ong ïa ki ba lada phim kylla kaba mut, hapoh 40 sngi ngan pynlwet ïa kane ka ri Nineveh. Te u Jonah pat de ba ka dei ka ri nongshun, um treh, u phet. Haba u phet, lada phi kynmaw ïa ka jingïathuhkhana ka long, u leit shong ha kawei ka lieng. Bad katu ka lieng la ong ba katba nang shong nang ïaid ha kata ka duriaw, ka wan ka eriong bad ka lynshop ïa katei ka lieng. La jan kylla katei ka lieng hapoh duriaw. Te ynda ka la jia kumta, u Jonah u la ïeng bad u la ïathuh hok ba dei na ka daw jong u, dei na ka daw ka jingphet ka jong u, ka jingsaitlah ka jong u ïa U Blei, ba U Blei u sa sympat kumne bad ba u sa pynjynjar kane kane haduh ba kane ka lieng ka la jan ngam jyllop. Te kumta kito ki briew kiba shong hangtei hapoh ka lieng la ong ba ki la bret noh ïa u Jonah shapoh duriaw. Te namar ba lada u don u Jonah hangto, kane ka lieng kan sa ngam jyllop bad kin sa ïap lut. Te ban ïa ba ïap baroh shi liang ka bha ba mat ïap une marwei bad ba kan lait noh na kata ka jingeh kaba ki ïakynduh kata ka por. Te ki la bret ïa u Jonah bad la ong ba mar shu bret u Jonah, kata ka lieng ruh ka la, kata ka eriong ka la jai jai bad ki la ïaid suk jai kita ki nongshong lieng. Katba u Jonah pat de la wan ban bam da u dohkha. Haduh ba u Jonah un da kylla ba mut, u sa leit ban khlei utu u dohkha ha duriaw. Te kane ka jingïathuhkhana shaphang u Jonah ka wan ha ka por jong u Jisu. Bad u Jisu u wan ban ïalap ïa ki khun Israel. Hynrei ki khun Israel ki la kyntait, kim shym la pdiang ïa u Jisu bad kumta ki ym tang ba kim pdiang hynrei ki la pynïap sngewbha ïa u da kaba sahnarphna. Te kane ka jingleh jong ki Jiw ka la pynbitar haduh katta katta ïa U Blei bad U Blei la ong ba u la tim ïa ki Jiw bad kumba ong shisha ba 40 sngi ha u briew. Ka mut ban ong 40 sngi ha U Blei, ka mut 40 snem ha u briew. Lada ngi kheiñ katkum kane ka jingjia kaba la jia shisha ha katei ka por jong u Jisu Khrist. Namar ba naduh ba pynïap ïa u Jisu, naduh ba sahnarphna ïa u Jisu, 40 snem hadien, kata ka mut ha u 73 74 AD, ki wan kine ki Ottoman Empire, kine ki syiem jong ka Ottoman, ki wan ban hiar thma ïa ki Israel bad naduh katei ka por ïa ki khun Israel la beh krad nangtei. Namar lada ki shong hangto ruh kin shah pynïap lane kin shah ring mraw, hynrei ki hap ban phet sha kiwei kiwei ki ri kylleng ka pyrthei baroh kawei. Te kine ki Jiw ki la phet naduh katei ka snem 73 AD. Bad naduh katei ka por kat shaba ki leit kine ki Jiw ki shah leh beiñ, ki shah kren beiñ, ki shah shoh beiñ, ki shah pynïap beiñ. Man la ka jaka kaba ki leit, ym don kawei ruh ka jaka pyrthei kaba ki Jiw ki shong suk. Hooid ki dei ki briew kiba stad, kiba khlaiñ bad kiba nep bha ka jabieng. Hynrei nga ong ba kine ki Jiw ki shah jynjar bha man la ka jaka kaba ki leit. Te hadien nangta, hadien ha u snem 1948, kine ki Jiw hadien jong ka Holocaust. Ka Holocaust pat de ka long kumne. Te phi, nga ong, hadien ba u la wan u Hitler ha ka bor, te u Hitler u la pyrkhat ba kine ki, namar ba ha ka First World War, ka thma ba kaba nyngkong, ka Germany ka shah rem. Te ba ka Germany ka shah rem, u Hitler u kynnoh ïa ki Jiw ba dei na ka daw ki Jiw ba ka Germany ka sa shah rem ha ka thma ba nyngkong. Balei? Lehse u Hitler ruh u dei u briew ba pule Baibl. Lada sngap katkum ka jingpynïaid ka jong u bad ka jingsngew ka jong u ïa ki Jiw ha katei ka por, sngew ba u pule ka Baibl bad u tip bha ïa ka khana jong u Jonah. Te haba kine ki Jiw, balei ki shah leh beiñ ha ki ri ba bun bah ki ri jong ka pyrthei, balei ki shah leh beiñ? Namar ba ki baroh ki tip ba ki Jiw ki shah curse lane ki shah tim ha U Blei. Dei na kata ka daw ba ki sa shah beh na ka ri lajong. Te haba kine ki Jiw ki phet na ka ri lajong bad ki wan sah ha ka ri Germany. Te U Blei u tim ïa ki Jiw bad u sympat ïa ki Jiw. Te haba u sympat ïa ki Jiw, haba ki shong hapoh ri Germany, kaba mut ba ki nong German ruh ki ngat lang ha kajuh. Kumba jia ha ka lieng ka jong u Jonah. Balei nga sa ïathuh khana shaphang u Jonah? Namar nga kwah ban pynwan ha kane ka jingjia ha ka Holocaust lane ha por jong u Hitler. Phi, u Hitler, nga sa ong balei, nga sa ong u dei u briew ba pule Baibl, namar lehse u Hitler lehse u la tip bha shaphang ka khana jong u Jonah. Ha kaba tang na ka daw jong u Jonah marwei hap ban suffer lane hap ban shah shitom lang baroh khoit kiba shong ha ka lieng. Te ka long kumjuh ba tang na ka daw jong ki Jiw, katkum ka jingpyrkhat jong u Hitler, tang na ka daw jong ki Jiw ba ki wan shong hapoh Germany, ha ka jaka ba ki nong German kin jop ïa ka thma ki rem noh. Namar ba ka jingshah tim ka jong ki Jiw bad ki shong ha kane ka ri Germany. Dei na kata ka daw ki rem noh ki Germany. Na kata ka daw u Hitler u kynnoh ba dei na ka daw jong ki Jiw ki sa rem ka Germany. Te kumta u ong ïa kine dei ban pynïap noh. Ba ym dei ban kine ki jait briew kim dei ban don ha pyrthei namar kat shaba ki leit kine ki jait briew, kine ki Jiw, hangno ba ki leit hangta ka don beit ka nemsniew lane ka jingjia kaba sngewsih ha kano kano ka ri kaba ki don ki Jiw. Kata ka dei ka jingmut jingpyrkhat jong kine ki briew ba hyndai. Bad ka lah ban dei, ka lah ban ym dei, ngam lah ban ong ïa kata, hynrei lehse katkum ka jingïathuhkhana lyngba ka Baibl kaba ngi tip, na pyrkhat ka dei shisha. Te la ong ba kine ki Jiw hadien jong kane ka Holocaust, kine hadien ki la shah leh beiñ palat. Ha ka jingïasngewthuh jingmut lang bad ka US kaba dei super power ha kitei ki snem, ka dei ka, haduh mynta ruh to ka US ka dei ka ri kaba khlaiñ bor tam. Te ha ka jingïasngewthuh jingmut bad ka US, kine ki Jiw ki la leit phai biang shapoh Israel. Ha u snem 1948 lyngba u President Truman ki la ïoh ban, ki la leit poi biang sha ri Israel bad ki la shong la sah hangtei. Tangba kaei kaba, ka jingeh kaba ki ïakynduh ka long ba ïa ka ri Israel ha katei ka por la synshar da ki Palestinian, ki Philistia kumba ngi tip katkum ka ktien U Blei. Te ynda ki la poi katei ka jaka la hap ban divide ïa ka khyndew. Ka mut ba yn ai ïa ki Jiw ruh, nangta ki Palestine ruh kiba don hangtu ki dei ban sah lang hangtu. Te la phiah ïa kata ka two state solution, ka mut ba ka kumba phiah ïa ka India, ka India na ka Pakistan bad Bangladesh. Shuwa ki ong East Pakistan ka Bangladesh. Te ka India ka don hapdeng, kane ka dei policy jong British mo. Ka India ka don hapdeng, ka Pakistan ka don sha north bad sha east. Te ka ha Israel kumjuh. Ka Israel ka don hapdeng, katba sha West Bank buh dei Palestine bad sha Gaza dei Palestine. Te kine ki long ka dei ka policy jong ki British ban ba kan mih beit ka conflict lane ka jingïahuri hura hapdeng kitu ki ri ba ka haba ka British ka ïeh ïa kano kano ka jaka ka ïeh lem bad ki mawjynthut. Bad kiba pynwit, kiba pynmih beit ïa conflict lane kiba pynmih beit ïa jingkulmar ha kano kano ka jaka ba don ba ka ïa ki pyllait luid kine ki British. Te kane ka la mih kane ka jingïaphiah jaka kumta bad naduh katei u snem 1948 nga ong ba ym don, hooid ki ri ki Western bad kiwei kiwei ki ri ki pdiang ïa ka ri Israel kum ka ri. Hynrei kine ki Middle East pat haduh mynta mynne kim pdiang satia. Te kane ka pynmih ïa ka jingïaleh thma hapdeng ki ri Arab, Middle East bad ki Israel man man ka por sha jia ki thma. Te kine ki Israel ki long ki briew kiba imat ki la shem, ki la ïakynduh jingeh palat pateng na kawei ka pateng sha kawei ka pateng, na kawei ka pateng sha kawei ka pateng. Kumta ka la pynlong ïa ki ba kin long ki briew ba eh dohnud bad kiba trei shitom, kiba trei minot ïa la ka kam bad haduh ba kumba la ïathuh lypa ka Baibl hi. ba kine ki Jiw lane kine ki Israel ha kawei ka sngi kin sa long ki nongai soh ïa ka pyrthei baroh kawei. Te haba ngi peit katkum ka ktien ka jong U Blei bad haba ngi peit ïa ka history ka jong ki Israel naduh u snem 48 ter ter haduh mynta, ka long ki dei shisha ki nongai soh. Namar balei? Ki baroh khoit nadong hadong control ki, ki control ki. Kaba mut ki, la phi ong ha ka technology, la phi ong ha ka pisa pilaiñ, la ka economy, ka ri Israel ka dei kaba control ïa kita kiei kiei ha ka pyrthei baroh kawei. Balei nga sa ong mynne ba ka ri Israel, ym dei ba ka US ka kyrshan ïa Israel, hynrei ka Israel ki kyrshan ïa ka US. Namar balei? 48 haduh 50% ka economy jong ka US ki bat ki Jiw. Balei nga ong kumta? Namar lada phi peit kaei ka technology kaba khlaiñ tam mynta? Ka internet. Te ïa ka internet pyndonkam da kaei? Da ka Google. Ka Google ka dei kaba heh tam mynta ka pyrthei baroh kawei, kaba uwei pa uwei briew pyndonkam. Phi ym don kawei ruh ka ïing kaba lait na ka jingpyndonkam ïa ki tiar kiba shna da ki Jiw. Lait noh tang hapoh Sentinel Island nga tharai, namar katu ka island, katu ka dewlynnong ka dei ka dewlynnong kaba long isolated, kaba ki briew wan nabar kim ju ïoh ban ïa contact bad ka, kata ka don hapoh Andaman and Nicobar Island kaba dang hap hi hapoh India. Ïa katu ngan sa shna kawei pat de ka video shaphang katu ka jaka, hynrei mynta ngin ïa poi, ngin ïa kren shaphang ka Israel. Te ym don kawei ruh ka ïing kaba lait ban pyndonkam ïa ki tiar jong ba shna da ki Jiw. Ngan shu ai nuksa kawei, ka Android. Android, ym don kano kano ka mobile kaba treikam khlem ka Android. Te uwei pa uwei briew mynta ka pyrthei hi baroh kawei, na kumba 90 haduh 95% ki briew ka pyrthei kiba don pyndonkam mobile. Te kaba mut kawei pa kawei ka mobile ka treikam lem bad ka Android. Ka Android ka dei jong no? Ka dei jong ka Google. Ka Google ka dei jong no? Ka Google ka dei jong u Larry Page bad jong u Sergey Brin. Kine baroh arngut ki dei ki Jiw. Te kata ka dei kawei kaba kongsan bha kaba ki Jiw ki bat ha kti. Bad kine ki don hapoh US. Te ka economy jong ka US ka wan lyngba kine ki heh spah kiba dei ki Jiw. Dei na kata ka daw ba u Joe Biden la shem snem ka la sdang kan sa don ka election hapoh US. Te u Joe Biden um kwah ban risk ïa lade da kaba un pynsngewsih ïa ki Jiw. Namar lehse kin tang shu ïeh ki Jiw ïa ka Amerika, kaba mut ka Amerika kan crash ka economy jong ka. Kan ïap shuh, kan duh shuh. Te dei na kata ka daw ba u Joe Biden ïa ka Ukraine um shym peit haduh katta katta kumba peit ïa ka Israel. Bad mynta u ïeng svbak namar balei? U ïeng ym dei na bynta ki Israel, u ïeng na bynta ïa lade, na bynta ka ri Amerika. Namar ba ki Jiw ki bat shu ong noh, ki bat na ryndang ïa ka ri US. Te kine ki dei kata ka bor jong ki Jiw, namar ki dei ki briew ba stad haduh katta katta ha kaba ki control ïa ka technology jong ka pyrthei baroh kawei. Te ki tiar thma, ki tiar thma kiba ki Jiw ki shna, kiba ki Israel ki shna, baroh kawei pyrthei ki thied ka Iron Dome. Ka Iron Dome ka dei kata ka, ka dei ka kynja musari kaba long kum ka musari, haba don uno uno missile ba wan ban her shapoh Israel, kine ki Iron Dome ki intercept lane ki wad ïa utu u missile hangno u la poi 70 kilometer shuwa ba un poi. Ki la tip. Bad kane ka Iron Dome ki mih da ki rocket bad ki pynbthei noh shiteng suiñ. Bad ki rocket kim lah ban hap hapoh ri Israel lyngba kane ka Iron Dome. Kita ki dei ki tiar thma jong ki Israel kiba khlaiñ haduh katta katta, kaba ym pat don kano kano ka ri kaba lah ban shna haduh mynta. Te mynta lei mih sa ka Iron Beam, kata ka Iron Beam lei lei ka dei kaba duna bha ka jinglut ban pyntreikam ïa ka. Tang hapoh 2 dollar, 2 dollar mut katno, 300 tyngka pisa India. Tang hapoh 300 tyngka lah ban pynpra ïa u missile jong ki nongshun uba shongdor da ki 45 lak. Hooid, jong ki Hamas 35 hajar ïa i bom iba ki siat mynta kane shapoh Israel shongdor 35 hajar. Te ka Israel pat de ka hap ban siat da u bom uba shongdor 4 lak haduh 5 lak ïa utu u missile jong ki Hamas uba shongdor tang 35 hajar. Te ka long kawei ka rukom kine ki Hamas ki pynthut bha ïa ki Israel. Hooid, ki bom ki la tip ba kane ka Iron Dome kan ym ailad ba ki kidnap kine ki missile hapoh Israel. Hynrei ki bom khnang, kaei ka daw, long pynjot ïa ka economy jong ka Israel kein, namar ba ban pynïap ïa uwei u missile ba 35,000, ki Israel ki hap pynsiat da u missile ba 4-5 lak. Te katno ka jingduhnong ïa ka ri Israel. Te kine ki Hamas ki pynwit ha kata ka rukom ïa ka ri Israel da kaba ki bom man ka por, ki bom beit. Na man jan man ka snem ka thma Gaza bad Israel. Hynrei ki leh khnang kine ki Hamas ban pyntroiñ, ban pynduhnong ïa ka ri Israel. Te hynrei baroh shi katta kine ki ri Israel, kine ki Israel ki ïakhun, ki ïakhun, ki ïada ïa ki paidbah jong Israel, hynrei ym pat ju jia kumba jia mynta kane, kumba ka long mynta kane ka 7 tarik jong October, kumba ki hiar thma ki Hamas ïa Israel. Ka jingleh ka la long leh mrad khlaw haduh katta katta, la leh riewkhlaw haduh katta katta, ha kaba ym don uno uno u ri, uno uno, kano kano ka ri kaba ka bym condemn ïa utu. Lait tang ka Iran. Ka Iran te marsien shah hiar thma Israel hapoh, ha kine ki Hamas. Ki la ïa shad wat hapoh parliament ruh, ki la ïa enjoy, ki la ïa long party. Te hynrei mynta pat de la pynphai ka Israel ïa ki Hamas pat de, peit ka Iran ka la shu byrngem, shu byrngem, byrngem, shu byrngem. Kut tang ha ki jingbyrngem kim nud ban leh ei ei. Namar balei? La phi siat u missile ruh donkam da ka internet, donkam da ka computer ban control ki missile. Mynta ka Google ka dei jong ki Jew, jong Israel. Lada ki khang noh ïa kane, ïa ka Google, lada ki khang noh ïa ka internet hapoh Iran, leh aïu utu u missile jong ki? La kut. To, kata ka dei ki tiar kiba ki Jew ki shna. To, nangta ka Facebook, ka WhatsApp, kine lei to, kim da ïa don bynta than, hooid, ngi ïa peit lyngba ki WhatsApp, ïa peit lyngba ki Facebook, ïa kine ki jingjia, ki social media baroh khoit, kiba ïaid lyngba WhatsApp, lyngba Facebook, lyngba Twitter. Kine ki dei ki product kiba pynmih da ki Jew, ki dei ki tiar kiba pynmih da ki Jew, da ki khun Israel. Te kane Facebook, WhatsApp ka dei jong no? Dei jong Mark Zuckerberg, uba dei u Jew. Ni ruh ki don hapoh US. Nangta kaei kaba kham pyntieng shuh shuh ka dei kane ka Pegasus spyware. Kane ka Pegasus spyware lada phi kynmaw, ha kine ki snem ba la leit, la ong ba ki spy wat ïa u Rahul Gandhi ruh. Rahul Gandhi. Ki spy ïa ki heh spah, ki politician jong ka pyrthei baroh kawei. Uno uno ba la ngat ha kane ka software jong kane ka Pegasus, hangta la don ka jingma namar lada ki leak ïa ki kam barieh jong ki namar ki hack ïa ka phone jong ki te. Te ki ïakren aïu, ïakren aïu, ki tip lut. Te ki don ki kam ki barieh, khamtam politician lei lehse mo, ki don ki politician kiba sniew, don kiba bha ruh, ngam ong baroh khoit kiba sniew. Hynrei kine ki politician ki don ki kam kiba rieh jong ki, lehse kam pisa pilaiñ, kam bamsap ne kumtai. Ki ïoh lut kane ka Pegasus. Kane ka Pegasus ka ïoh lut kita ki data, ka ïoh lut ki, wat ïa ka jingïakren ruh ka ïoh. Te ki tieng kine ki politician, ki tieng ïa ka Pegasus spyware. Te kane ruh ka dei jong ki Jew Israel. Haduh ba ka la don kine ki ri jong ka pyrthei ki la ïalum. Kine ki snem ba la dep ki la ïalum ïa ka meeting bad ki la ïa rai ban ban noh ïa kane ka Pegasus, ban ym shah ïa ki Israel ban spy kane ka rukom ïa ki personal data jong kino kino, khamtam jong ki politician. To, nangta Oracle. Oracle ka dei ka software company kaba heh bha hapoh US. Bad ka dei ka software company kaba shna ïa ki software kiba kum ki net banking, ki pynshna ïa ki software nangta ka security jong ki banks, nangta jong kiba heh ba heh, ki companies kiba heh ba heh. Te kane ka Oracle ka dei jong Larry Ellison, une ruh dei Jew. Te mynta lada phi pynthut lane phi pynsngewsih ïa ki Jew da kaba kano kano ka ri kan ong ngan leit ngan ai pisa ïa ka ban leit ïarap ïa ki Hamas lane ban leit theh, ban ïarap ïa ki Hamas ban pynjot ïa ka ri Israel. Mynta lada kine ki, une Larry Anderson u stop noh ïa kane ka net banking, un khang noh ban ym shah kata ka ri ban pyndonkam, un delete noh syndon ïa kane ka net banking jong kiwei kiwei ki, jong kita ki ri lane jong ki banks kiba don kita ki ri. Kaei kaban jia? Lada khang ïa ka internet tang shi sngi, shu ong tang da ki kynta, katno ka jingduhnong jong ki sorkar ha pyrthei baroh kawei, kano kano ka ri ruh. Lada khang tang da ki kynta ruh ki duhnong da ki hajar, da ki phew hajar klur, da ki lak klur. Te katno tam lada khang snem sbak lei lei. Kan crash, ka ri kan kylla duk ksew. Te dei na kata ka daw, kane ruh ka dei ka product jong ka Israel, ka Oracles, ka dei jong u Larry Ellison. Bad ïa kane uei ban nud kein ban ïaleh pyrshah ïa ki Israel haba kat kane ka jingkyrkhu jong U Blei ïa ki. Te ym tang kata, Hindenburg, lada phi kynmaw da kine ki bnai ba la dep, ka Hindenburg ka pynmih ïa kawei ka report shaphang u Adani. U Adani u dei briew jong ka sorkar, briew jong u Modi. Ha kaba, ha ka mat ka business ka jong u la long uba riewspah bha hapoh India, uba la riewspah bha. Man la ki jaka, ki port lei ki bun ki dei ki jong u, kiba shim kontrak da u Adani. Te tang shisien pynmih, tang shisien pynmih kawei ka report jong Hindenburg shaphang ki shares jong ki company ba heh ba heh, ki don ki share mo, ki share ba bun na ngi ngim da tip bha shaphang share, wat ma nga ruh ngam da sngewthuh bha shaphang kane ka share, hynrei ba tang ka jing mar shen pynmih ïa kane ka report da ka Hindenburg, la ong ba ka la hiar ka company haduh ka company ka la shah ram la ki la ka company jong u Adani. Te kane ka dei ka jong u Nathan Anderson, kane ka Hindenburg. Une u Nathan Anderson u dei nongñiah ambulance, uba ñiah ambulance hapoh Israel. Bad u shna ïa kane company Hindenburg. Hindenburg kaba shisien ba ka Hindenburg ka pynmih ïa kano kano report shaphang uno uno u briew u heh spah, lane shaphang kano kano kynhun kaba treikam da ki pisa kiba shu ïoh da ki donation na kine kitai. Lada ka pynmih report ba don ka jingleh bakla, jingpyndonkam bakla ïa ki pisa da kine company, kane company la thikna ba kan khyllem bad kan ïap beit. Te kita kane ruh, kane Hindenburg ruh ka dei ka product jong ki Jew, ha kaba ki tieng ki briew ban ïaleh pyrshah ïa ki Israel. Namar lehse kan pynmih ïa report shaphang jong uno uno u briew te, lane kano kano company kaba ïarap ïa Hamas, tang kata katu company shu leit ai kai katu ka jingïarap, hynrei hangtu hi kan khyllem noh katu company. Nangta ka don sa kawei ka Bloomberg. Ka Bloomberg ka dei ka jong Michael Bloom, Michael Bloomberg, Michael Bloom. Kane Bloomberg ruh ka dei ka kynja company, ka kynja agency kaba pynmih ïa ki report, kaba ai report shisien na bynta ka sorkar kane pat de. Shisien ba pynmih report kane ka Bloomberg, shisien ba ka pynmih kano kano ka report kaba long pyrshah ïa kano kano ka sorkar jong kano kano ka ri, kata ka mut ba katu ka ri ka la kut. Kitu ki nongïalam jong katu ka ri kin shah pynkhyllem bad kin duh ïa ka bor. Te kane ka dei ka, kane kam da mih than, kine kim da mih than namar ba ka report jong kane ka Bloomberg kam da mih than namar ba ka ktah palat ïa kano kano ka ri lada pynmih report kane. Te kaba kongsan tam ka dei kaei, ka window kein. Ka window ruh ka dei ka product jong ki Jew. Haba phi, ha kano kano computer haba phi peit, la ka dei ka, ngi pyndonkam da ka window. Te la ka dei ka Windows 7, Windows 8, Windows 9, 10, 11, 12, kano kano ka window ruh ka dei ka window, bad ka window ka dei ka jong ki Jew, jong ki khun Israel. Te lada kine ki khun Israel ki pynduh ïa ka window, la kut. To computer jong phi, to ka laptop jong phi la shu bret. Ym donkam, ym long pyndonkam shuh. Te kine ki dei tang khyndiat eh ki bynta kiba nga ïathuh ïa phi ba balei ki ri jong ka pyrthei kim nud ban ïaleh pyrshah ïa ki ri Israel. Kat ka jingbyrngem ka Iran la sngewsih sngewbha ba kan khie noh ka thma bah ba lai lada ka Israel ka leit ban hiar thma ïa ki Hamas on ground, ban leit haduh kitu ki bunker lane kitu ki tunnel mo ba kine ki Hamas ki shna. Te ki la byrngem ki ong ba tang shu leit hiar thma ïa ki Hamas, ka Iran bad ka Yemen kin tur sha ka thma, kin ïaleh thma ïa ki Israel. Te hynrei phi haduh mynta ki shu, hooid, ki buh kitu ki shipai, ki pyni kitu ki missile ba ngin bom da une, ngin bom da utai ïa ki Israel. Kam shym sngap ki Israel ïano ïano ruh. Kam sngap, ka leit beit, ka ïaid beit la ka kam la jong. Kim nud ban ktah kti. Katu jingbyrngem ka shu byrngem tu, hynrei kim nud pat de ban pynlong, pynurlong ïa kata ka jingthmu jong ki. Hooid ki sat mynsiem. Pyrkhat phi haduh 25 ngut ki scientist tang hapoh 10 snem ka Israel ka pynïap ïa ki scientist jong ka Iran. Dang ha 2020 ïa u Fakhrizadeh, u dei u scientist, u father of nuclear energy of Iran, u dei u kpa jong ka nuclear energy hapoh Iran. Ïa une ruh ki pynïap, bad ngan sa ïathuh khana ïa phi, ka long interesting bha, ka long sngewtynnat bha kane ka jingleh jong ki, ka jingpynïap jong ki ïa une u Fakhrizadeh da ki robot lane kumba ïaleh video game. Siat ïa u tang da kaba leh video game, ym dei ba siat markhmat ruh, siat lyngba u satellite ïa ka gun, ka gun ka point sha u Fakhrizadeh na ka trok, ka trok jot, katba hangto ka trok ym don ba don, dei robotic gun, bad ïa kane robotic gun la siat napoh ri Israel, napoh ki Golan Heights, ka jingjngai kaba 1600 kilometer, da kaba kumba leh game siat. Te kane ruh ka dei ka story kaba ngan sa ïathuh ïa phi hadien kiwei pat ki video, ba ngan da leh research bha shaphang kane, bad sngewtynnat bha ïa kane ka khana ba ha kano ka rukom kine ki shipai Israel, ki Mossad, ki pynïap ïa u Fakhrizadeh uba dei u kpa jong ka nuclear energy hapoh Iran. Te pyrkhat kat kita ki jingshah leh ki Mossad ne ka Iran, kim shym la lah ban leh ei ei. Te katno tam mynta lei ba ym dei te ba ki ïaleh thma bad Iran, ïaleh thma bad ki Hamas. Te ka Iran ka byrngem mynta ïa ba wat dep shah pynïap ki briew la jong kam lah leh ei. Mynta lei Hamas kiba shu dei tang ka shu sponsor te ka Iran, kam dei te ki briew la jong. Te shu sponsor tang ka pisa, te leh aïu kata ka, kin lah leh aïu. Ta ka ba nga ong wat ki briew la jong shah pynïap kim lah leh ei, mynta lei Hamas te, kin shano kin nud. Kita ki dei ki, kine ki dei ki ei kiba ngi lah ban sngewthuh ba balei kine ki ri jong ka pyrthei kim kwah ban ïaleh pyrshah ïa ka Israel. Hooid, ka don hi ka jingsngew ha nga hi, ha lade marwei hi ka jingpyrkhat personally jong nga hi. Long nga isynei shisha ïa ki nong Palestine kiba khamtam ïa ki khyllung khynnah kiba shah siat, shah pynïap beiñ, shah bom. Hynrei ynda pyrkhat bha pat de ba ka Israel kam shym la, na jingshisha kam shym la leh lyndet, hynrei ka la ai da ka por ba kin mih na katu ka jaka, namar ba ha katu ka jaka ynda pyrkhat ïa lade ba phi don ha katu ka jaka, uno uno u briew lane kano kano ka ri lane ka ri bad ka jaitbynriew, ngi hap hi ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew. Te katno tam ki Israeli kiba la shah leh beiñ, kiba long victims naduh haduh 2000 snem ka jingshah leh beiñ jong ki, kat shaba ki leit. Te katno tam mynta ba ki la ïoh la ka jong ka ri, kin hap ban ïada ïa ka ri la jong. Te mynta tang na ka daw jong ki Palestine ba ki shong hangtu bad ki shong hajrong katba ki Hamas napoh. Tang na mynta kito ki briew ba shong najrong, ka mut pyllait im noh ïa kine ki briew ki Hamas kiba pynjot, kiba ïaleh ban pynjot, kiba pynwit ïa ki Israel. Te kam lah ban, kam long justified. Te kumta ki Israel ki la, ki IDF ki la dep, ka ri Israel, ka sorkar Israel ka la dep ong ïa Palestine ba kin mih noh na katu ka jaka. Khnang ban lait ka jingïap ki innocent, khnang ban lait ka jingïap ki riew lui lui. Hynrei haba kim ngeit, te ngim tip shano, namar ngim tip haba ngim don na kata ka jaka, ngim lah wat ban sngewthuh ruh ka sien jingeh haduh katta katta, namar balei? Katkum ka jingïohsngew, ka jingbna lyngba ki social media ong ba ki dei ki Hamas ki bym shah ïa kito ki Palestine ban mih nangto. Kaba mut ki pynap human shield. Phi ju ïohi ki film Hindi haba kine ki gang ki shah ker ki pulit, ki bat da u khyllung. Lane ka kano kano ki briew, riew paidbah, ong pyllait ïa nga, lada mem pyllait ngan pynïap ïa une u briew lane ïa kane ka briew lane ïa u khyllung. Te ïa kito ki ong human shield, ka mut ba shield ka dei ka jingïada kum ka stieh. Te ki pyndonkam kum ka stieh da ki briew, kine ki Hamas. Te la ong ba ki dei ki Hamas ki bym shah ïa ki ban mih, hynrei don pat de kiba ïa shah khnang ki Hamas. Ba ki shong khnang te pyrkhat ba ki Israel kin ym siat kein ïa ki, hynrei haba ki la shah siat pat de Israel kam shym la map, to ka la siat, ka target beit ïa ki Hamas. Te haba don kine ki collateral damage kiba ki khot ha ka ktien nongwei, kaba mut ba siat ïa u nongtuh lane ïa u terrorist, ïa u lehnoh, hynrei dei pynman ïa ki riew paidbah, kato ki ong ka collateral damage. Kaba bun sien hi ki sorkar, ka sorkar jong kano kano ka ri ruh ki accept, ki ong ba ym banse, haba collateral damage te kaba shu ym dei te ba im ïa ki, ym dei te ba mut siat ïa ki, hynrei ka shu jia ryngkat ba u kuli leit dei ïa ki. Te ka long mynta ba ïa ki Palestine ruh ka long kata rukom, hynrei sngewtynnat mynta ba ki la sdang ban ïa mih, ki la mih na katei ka jaka ba ki don ki Hamas, ki la sdang ïa mih lut kine ki Palestine. Te tharai ba kane ka thma hapoh Israel ruh kan sa kut kloi noh hi, namar tharai ym don u briew ba kwah ïa ka thma. Khamtam ïa kata ka thma ba kaba lai lei ba sngewsih ruh kata kata ba pyndonkam da ki nuclear bad ka pyrthei kan ym long shuh ban shong da ki briew. Da ki, peit tang hapoh Hiroshima bad hapoh ha Japan hangtei ba shah pynhap tang da kito ki bom kiba rit. Kine ki nuclear ba mynta ki long 100 shah ka jingkhlaiñ bor ïa kito ki bom ki pynhap hapoh, hangtei hapoh Japan. Haduh 50 snem ka shim por ïa ki ba kin khih biang. Te katno tam lada jia kata ka thma ba kaba lai kaba pyndonkam da ki nuclear bomb kaba u briew hi to ym, ka pyrthei hi kan shu long beit tang ka pyrthei suda, ym don briew shuh ha ka. Te baroh nga tharai ngim ïa kwah kum ïa kata. Te nga ngeit ba U Blei un ym pat ailad ïa kum ïa kata bad kane ka thma hapoh Israel kan sa kut noh kloi. Ki tang shu ïoh ban kem lut lane ïoh ban, ngam ong pynïap lut mo, namar lehse mynsiem briew te da ma nga ma phi da mano mano ngim kwah ban ïohi ba ki briew shah pynïap, la u dei u lehnoh ne u dei u nongshun ne u dei uwei uwei ruh ngim kwah ba kin shah pynïap te hynrei nga ngeit ba ki Israel ruh kin shu kem ïa ki bad kin set ïa ki hynrei kin ym pynïap. Kumba pynïap pathar to hooid ym ïa kito ki nongïalam, ki nongïalam te tang shu ïoh pynïap beit encounter kumba ngi ong ngi shane ngi don ka encounter, ki police leh encounter ba ki pynïap. Te kum ïa kata te ka dei ban leh khnang ba ki briew kin thngat, kin ym leh shuh ïa ki kam bymman. Te ka long kumjuh ïa ki Hamas ruh nga tharai ba ki Israel ki tang shu ïoh ban rung lut ïa kito ki bunker bad ïoh ban pynlait lut, pynlait noh ïa kito ki hostage kiba 230, 230 tam. Pynlait noh ïa kito baroh bad ïoh ban kem lut noh ïa kine ki lehnoh Hamas. Bad hangta kan sa kut ka thma. Te tang kata kaba ngi ïa duwai, ngi baroh khoit ki Khristan mynta ngi duwai na bynta ka jingïada ïa ki khun Israel bad ngi duwai na bynta ka jingshong suk shong saiñ ruh kumjuh. Te nga ngeit ba kane i khana khyndiat iba nga ïathuh ïa phi mynta in ïarap shibun na bynta ka jingtip, ka general knowledge jong phi, khamtam jong ki khynnah skul, khamtam kiba leit interview ruh ha kine ki por, leit interview kam kin sa mih kine ki question, kine ki jingkylli kiba ha ka por interview lei ki donkam bha. Te nga ngeit ba kan long ka jingïarap kan ïa phi kiba sngap ïa kane ka video jong nga. Te tang katne ka ktien ba khyndiat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi.